Kubor nakaslem jong Nnsscc Hima. Kakinhon yelek kai jong Lamare FC maulai kalayo ban Korea ka jingjam ha ka jing yelek kai quarter final ka balai jong ka Lempung yelek kai invitation knockout football tournament arhajar arpuar hadu arpulai ya ka bala penlong de ka Nnsscc Sports Social and Cultural Club kate ka jingjop jong ka Lamare FC kalawan hadien bakala la ban penlim no da lai gol la not ya ka Assam Rifles ha ka jing yelek kai persha ha ka sngi tho ding ka tayo ha ka te ka sngi ya kana man of the match layo ban khurdaw nikelon bina na ka Lamare FC shu na kaliang ka Nnsscc kala pentip baya ka jingele kai quarter ka bakhaddu jong ka te ka Lempung kan long ha ka lai photarik ubnai ka lalingkot arhajar arphulai habdeng ka United SC Kolkata persha ya ka MLP